sngap kumno mynsiem Neymar po Ronaldo hadien bo Messi ula dukno ya okupa jong hadien bo Messi ula post ya kikentin kibas ngosi pat kibas ngomulung hak official akau jong Ronaldo kum shibenta kum uta orang ilakai uba kilaya kumpet la bun snam pan job trophy pat pan penken ya kirikot kibabon Ronaldo ula mynsiem ya Lionel Messi da ka ba uang ka jing kudup na benta jong pi pa pinyo ya ka bor ka baklan hakini kisni kiba pi yakan du jing haka jing jong pi te paralog kineken kide kita kikentin po Cristiano Ronaldo po mynsiem ya Lionel Messi habo yakan du jing hakini kisni kiba menta parwadla Messi po Ronaldo dia kompet haka football pan job trophy pan tab goal pan job ru ki individual award pan penken cibun ki record Henry ka jinglong breu ki ya buram iwei pat omtang Ronaldo ubal mynsiem ya Messi hakini kisni ki ba Messi uyakan du jing Henry kum juru Neymar David Beckham ka klub Barcelona pat ki wei ki rangit kai kila mynsiem ya Messi hakini kisni ki ba Messi uyakan du jing bo ublay un ibor ya Messi bo ula banyakun ya kini ki jing ki ba uyakan du haka jing jong badai kaneken kata ka boong the beauty of football ka jing internet jong ka jing yelekai football ta ka ba kirang yelekai kilong yatli haba uwei urang yelekai uyakan du jing haka jing jong ki te paralog menta kasni tang kini ki video ki bakendiat kublay shibun